Ka channel Jingtip ka pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Mynta ngin ïa peit shaphang u briew uba pyndonkam da ki eit tyrkhong jong ki mrad ha ka jaka jong u duma. Ka kyrteng jong une u briew ka dei Amu Haji. U shong u sah ha kawei ka shnong kaba don hapoh jong ka ri Iran. Bad u la don kumba 88 snem ka rta, namar la kha ïa u ha u bnai August jong u snem 1933. La ithuh ruh ïa u kum u World Dirtiest Man, lane u briew uba jakhlia tam ha pyrthei. Namar u Amu Haji u khlem sum la kumba 65 snem tam. Ka jingbym treh jong une u briew ban sum la kumba palat 65 snem ka dei namar ba u sheptieng ïa ka um. Ka jingsheptieng ka jong u ban sum ka dei namar ba shisien ba u la sum lane la pyndei ïa ka um, u sngew kum ban ïoh pang. Dei na kane ka daw ba une u briew um ju sum la palat 65 snem. Bad lehse dei ka jinglehsih ka jong u lane ka jingbym treh sum ka jong u ka pynlong ïa u ba un shait un khlaiñ. U Amu Haji u dei u briew ba shong ba sah tang marwei. U khlem don ka ïing ka sem, hynrei ka jaka shong ka jaka sah ka jong u ka dei hapoh thliew. Bun na ki briew ki pyrshang ban khot ïa u ba un shong un sah hapoh ïing sem, hynrei u Amu Haji u kyntait ïa kita baroh. Ha ka por khriat u Amu Haji u tah da ka kti baroh kawei ka met ka jong u khnang ba un ïoh ïa ka jingsyaid. U Amu Haji u dei u briew uba sngewtynnat bha ban dih duma, hynrei ka jingdih duma ka jong u ka kham pher na ka jingdih duma jong kiwei pat ki briew. Namar shisien ba u Amu Haji u ïoh ban dih duma, u dih kumba san tylli ki sikret ha ka shisien dih. Bad lada um ïoh sikret, u pyndonkam ïa ka eit tyrkhong jong ki mrad ban pyndonkam kum ka duma dih ka jong u. U pyndonkam da ka ding ha ka jaka jong ka kynshi ban pynlyngkot ïa u shñiuh u jong u. U Amu Haji u ong ba dei ka jinglehsih ka jong u ba u lait na ki jingpang kiba har rukom. Ka jinglong kaba kham phylla jong u Amu Haji ka long u sngewtynnat ban bam im ïa ka doh jong ki khnai bad kiwei kiwei ki mrad. U Amu Haji u kyntait ïa ki jingbam kiba tei, hynrei u kham sngewtynnat ban bam ïa ki jingbam kiba la kham sniew lane ki jingbam kiba la kyntait da ki briew. U Amu Haji u ong ka kham bha ba un lehsih ban ïa kaba un leh khuid, khnang ba un lait na ki jingpang ki jingshitom kiba har rukom. Khublei shibun ka jingpynlait por jong phi ban peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.